puson na pedeng jungi bagata ka phang ju jing puson kalong ka jing yaisha ka bengi ala bo ika nong rim na ka siti upon si kinong rom kalau nong ka besan ka dekat ka balai mat ka besau da ka batip biang ba ka jing jenjar ka penlong ya ka jing yaisha bat kata ka jing yaisha ya ka jing shem mensim ka jing yaisha kalau kau wei na ki phang ka bangi dan kam bani kren hakini kisni ka jing yaisha kalau kau wei na ki kentin ki bas ngau tenak bani kren bat ban puson syapang jongka nila dei ban im hakajuk pat hakapor jong jing stet. We are living in a rushy society. Hakabakat ka bang ngingile hakini kisni kisulong kerkibe baro ki brio ki be ya jing stet nadu ka tre ya kta nadu ka yat ke yen nadu ka keren ke khana nadu ka shet ke tiu nadu ka kamai ka kaji ni la ya be shiki ki ba pen stet egi ngalaban ai nuksa pedeng jungi ke step ke jing mi jungi kali ke ni kisni ka wei hadin ka wei pat na iya ka jing compete jongki kalong be ya ka speed la ni ke jing step ni be ya ke jing mi jungi mobile phone hakini kisni ki ba menta ki ba ya be ya ke jing step na ka 4G mentang ila poi ka 5G barok kalong be haka jing long jong ke jing step jong ka por nadu ki jing bam jing di ki jong iru pipe ki jing bam ki kisni nadu ki jingri ki jongi ki sniang ki siar ki jhur ki bangi bam barok ki long hybrid la inject be ki dawai ban pen step ban pen he khnang bangin yo ban pen don kam kro wei ni ki nong tho ong kum ni baga jing don kam ka ba khrau e bangin ya kren hakani ka spas dan ka ba athwei ka long shapang ka jing yaisha da ka jing jai namar ngila dai ban im hakani ka juk hakaba kibrio kib snow tenak chupan keren ya ki balong suki kajing le suki kajing yat suki kajing yo nong ga suki kam ya hapshu hakani kejuk bana mar kata ki bom itenak hakibrio kalong kajing kerki palat na khat ini kini ke step ma kini kajing puson ga bau pol utho siki pana bangai haro bagi de bandon ya kajing yaisha haki baro wei nong tho ong kum ni kajing ya be palat haki baro hakajing kerki kamlong kajing le ka pa bat ka penlong ya ubrio bo unduk nong bat bo unduk ru ya ka mensim jong kajing yaisha kalong ka ka basno tanak bantep bo petras upen kan mau ingi ka siti jong bau try jule tut ya ki jing kular ki jong dan sibon ki brio ki bakeli ki kisni bau ni ublay bang ingingay usuki palat banjo ba bi kijing duai jungi uni ublay usuki palat banyarap ikijing jungi uni ublay usuki palat banle ki ba ulada ban kula Henry Parlok ba jong anong ipi bau ni ublay bang ingingay jule tu ya ki barok pan jupan slam banyarap ingi hakipor barok kajing yaisha leni patient kaderu wei na kiso mensi bahoy Galatia lanong gabasan dekat kaba arpuha ublay ulong ubayai syak slam ang kitab Exodus lanong gabalay pusaw dekat kaba arpuhun rio para bangit bayi jong akibas ngap ikini ke program hakani ke step kaba menta miim haka perthai jong gajing yamare thom gajing yamare jong kibrio kini kisngi kalong bangan yo first prize bangan yo second prize bangan yo medal haka jing mare ka jong ye dengan om yipi ka step baga jing mare thong bakin jamin sim lani kata ka spiritual race la kren na ka chiti banang kong upol kinong korin kendai arpusau ka jing kwa ka jong ublay haka ni ka jing mare thong ka bakin jamin sim kalong bangin yo ya ka men sim jong ka jing yaisha bangin poi sa ka thong jong ka jing job kadon boy ka khna kapadan jing sitom haki bor yo i jong ka khamat nadu ka por baka late school kadan ni ka wei ka jing snow tanak baka jing snow tanak jong ni ka khna kalong ban mare sport bat man baka yeshim menta ka jing mare sport kam ju job karem
namar kam yo ibha yaki kemat jongka Henry ka basnu tanat sapang ka di ka kena kalong ba anda kala poi haki university level kadang yai beteng ban long kanong ya mare sport Henry ka basnu tanat kalong ba ka kena wala kam yo medal Henry ka job ka dok nut jong kinong pecai ki yang bagi thap ti ka kena kadau kalong bakam sange ban mare kat bakam bat poi syakathong kayai sya kata ka jing mare jongka pada bala interview ya kaki keli kai ba penlong ya pha pan mare maroi marwei wala pham yo shu yu medal jong ka jing jong kani ka khna ka ong man ka por banga mare ngam tip mano bayang syakmat jonga ngam tip mano bayang syadien jonga na ngam yo ibha ringa shu yo I na jingai malu mala ya ka wei ka jing tho ka bala tho he finishing line panama kata ngapan poi ba yela di la ka long sakum no kum nuru ngadi ban long ka brio ka bayasha bangan poi siya ka finishing line nama kata para lok para bangai bi jonga ki ba pe ki ka program ka ni ka step ngapan kan mau ye pi ye ki jing keren jong wei evangelist nong keren u crowd Spurgeon u ong ye ki ni kintin though the snail pace is too slow but it reached the ark of Noah wat la da ka jing ya jong kata kalong ka pasuki Henry ka poi kumjo siya ka ying lieng jong Noah khot yang nga ba dingi ha ka ni ka step ka pamenta bangin long ki kristan ki ba yaisha ha ki a baro kawai ni ki jing long ba itanat jeng ki khon u blei ong niu nong tho ka dei ka jing jai ha ka men sim bat ka jing jai kamla ban long lada ka jing yaisha kam don ha po jeni ha ka jing ya mare thong ba kin jaman sim ka ba don kam ka dei ka jing yaisha bat ong ka jing step kata ka ba beli kwa yang apa dingi pengini yaisha haki ai baro ula da pen kre lut baro ka purpose ka jing temu ka jing u ka long ka ba kraw hadu kata-kata ka ba khot yang apa dingi ka long bangin bread yele di haki ka jing temu ki ba kraw jong u blei pan pendek hok ki ki jing mare thong jing ki kum ki kristan da ka men sim jong ka jing yaisha blei kur khuyingi haki jing shakri ka bangin yo al makani ka sni bangin laban ma ki jing yaisha haka jing im ka jongi ini pendam hagi jing duai hagi ni ke step juga ni ke sni ke bakrau ke sni ke bakentang ni ai go ime ko trial ba ini jing puson ni balingkot I balong I pelia ding jong ke jing syai ban wan ra hangi ke jing perkhat ke batmai pa ble ni la don kam kerki ya ke mensim jong ke jing yaisha hagi jing kerki hagi liang barok haka lek kawan haka trei ka kata haki benta barok juga jing im nila kerki palat ablei rengi aingu bengiyo ime ublei ubahi ka yengi bangin long ki bayaisha wala ka percaya ka ye mare step henre kita ki bayayat bat me ki yat haka jing job da ka jing yaisha kurkhui ki jing puson kurkhui ki men sim ki ba corridor ki ba snap ki ka khubor ki ba don ki jing tiapang ki ba don ki jing tenjo ki ba bon jong ka jing em dan mat ki jing yaisha kata kajing yaisha kalau uso jong kajing kemen ha kajing im jongi ha ka kertemu Jesu ngidwai amen